Ngan bataya fish pang kerkom pieng stan yakingap ksingap ngan pen ipi yaki banlait na kibam kiu banlait na ki cockroach pej hang nei bu hang to kidon ki mobil ngan sepi pi kumnor kom sna hang nei lek ne nang marban light na ki kiu ki cockroach kino marat ki bam pen thut yakingap hai ngan sebatai ru fish pang sebun kirkom ki bayade bat kakiau ru ada phi litraning ru don ki nambatai ki nahikai phi baphin kim batai sai phin rengan persam bat hikai kan pen i hang ne tipetik ban kakiau ban split ban pen yat nawi senduk suai senduk kan persam ban batai ban hikai nang ba inla ban yo jingtip khambha dak balek ne phila pnyeng hai halor yeng bar khandeu ru ngila ban pnyeng kumne hai don ki jing batai ban bu dak don ban batai ki nang hikai ki ong ban
bu dak ke simen dan ke kenjap yang bol ban bu dak hang ne reng le persang bun sin rei kamlong kan ko no sin ro ban ai ro pemla ban ai kan rengat no andal sit sngi ba ang ne pat ngin ngasem bu dalade hi ban bu dak mobil ban le kumne ban laj kejing hap kingap ke mobil ban tang sisin the mobil kalane hadu driu nyeu benai kane chisnem ru kala ban le kane ka buit ke banga syam hi pila ruban but yakin ne ki jimbata jonga kino bom sngo thor kila ban comment hangne kila ban share ru khna me kiwe ru kila ban yo singtip ya kane ka bui ka ba ngadang syam thamai tangkan ni perlok manta salai sa comment sa share ba kiwe ru kinyo jing tip jing hikai amdai ban tip tang phi bat nga rai da ka ba phi share kiwe ru kinyo ban tip ban sngo tho sedang follow ru ngan sepersyang ban hikai la ni ban ia phi sa kiwe kibanga dalade hi nga syam thamai bat nga yo jing tip khnam kiwe ru kila ban tip kublai